Saikopan kadai ke Jepang jong ki brio ki baduna haki bor perkat. Lai thu ba ki brio ki badan ya kani ke Jepang ki don ya ka jinglong ke bapher bahan ki para brio. Namar kini ki brio kim jidon ya ka bor suthu bar ka bor jingsngum. Bar kalong ke bama hadu kata-kata ban pendom dan pentut ya kini ki zet brio. Namar kila ban pemesang newat ban peniap ru. Mentangin ora sepi sepang uwi kena si posnem uba keteng u amarjit sada. Ubadai unong peniap brio uba kena tam ha India. Lai thu ba u amarjit omdai ba peniap tangi wei ne arngut handai uniu kena ula peniap hadu laingut ki musim brio. Bat ya kini ki kena ba ula peniap kidai ki berang hapo kan rius nam ke Karta. Hajala Bihar ha Begu Surai distrik. Lai thu baladan kawai ke chnongret ke belatip kum kamusya hari. Lai thu baha kani ke chnong ki don bun baha ki kena. Lai thuru bakani ke chnong kalong ke baduk bar ke badang sadien bang. Ki brio hakani ke jeka ki im da ka babalasni. Hakaba mestep ki lik on school ya ki khun. Bar janmit pat enda ki lawan trei. Ki lik shawi ki khun je ki man ki school. Juru ya ka chun devi bar ka khun juga ka badang rius nam ke Karta ka khushbu. Lai thu baka chun devi man ka step ka julik nu school ya ka khun. Bar janmit pat enda ka lawai trei ka julik shawi ya ka khushbu. Bar kumni ka julik man la ka sni. Dei hakawi ke singi baka chun devi ka kham slam khandiat hajing trei. Bar mar sen wai trei ka lek gudwur cha school balik shawi ya ka khun. Rai anda kelapui haskul kelalingo bani i baka khushbu kamdan. Ka chun kelayele banwat sini citai ya ka khun bar keliru na kibrio. Rai ka basusi kalong ba omdan menu bayu i ya ka. Ka kemi bapli ka bakha bapun kamlang su balai ei bar kalong kumapi. Balai thu baka khushbu hadu kapor memit ru kampar wan phai chayeng. Kumlai syai ka sngi lai thu baka chun devi ka le cha police station bar report alwar ka chinja ka khun juga. Bar ka basong tenat kalong maki pulit kelas simkhia ya kani ka kam. Ki pulit kelas tang betokit ya kani ka jingjang. Bar ha ka jintokit ki pulit ding ba ki pajwa chnong. Bayok jintip bakal don teng ka jingja ki khana ha kani ka chnong adu arngut. Na ka jing thu ki pajwa ki pulit kelas dang ru betokit yo wei khuna. Belatip keteng kum u amarjit sada si posnam ka Karta. Ki pulit kelakali yo amarjit bau itu ne em ya ka khushbu. Bala itu bau uniu khana ular khi. Ki pulit kita perkham bayu lesi unu khona udon jitip ne yo i yo don menu barak bor ya ka khushbu kum ta kle yalam yo u satanan lai thu bo unu khona anda ula poi hatanan dan ya ka jingting khanyat ru kum balong lem ki we ki para khana ki batang chui i ya ki pulit ki laphet badiang andai hau amarjit kamlong kum ta lai thuru bahaba ki pulit ki la persang berkeli yo u saphang ka khushbu u amarjit lor khi bat ong ki baket ai biscuit chua namar ulatkan. Lai thuru ba u amarjit marsenyo yo tau biscuit ulah sedang bania thu. U amarjit ulai thu haki pulit ba ulah penyap ya ka khushbu bat ulah tep ya ka. Ki pulit habaya sngo ya kani kila kendit. Markem la ru ban ngen. Andai ban pen sisa sisu ki pulit kila keli biang ya u. Bat u amarjit ru klemdan ka jipting ulai thu lot baro. Ha kata ka sngi lai thu bakat ba ka khushbu gadang thia askul. U amarjit wara ya ka saklau. Bat anda ulah poi haklau ulah si ya ka narendang. Kita long kubor kelai thuru baka bakham so shirkai kalong ba uniu khuna umdan ya gaji so tenat ni jinghun aba upsi ya ka rendang jo ka khushbu kajing kwa chu u kalong man peniap rusman bat ban pemi snam ya ka kum tau lai ya ka hangta bali wat ya wei mauid bat dau tau mauid lai thu bula bom na tit ya ka nakli hadu makan dayam bat hadin bula peniap ya ka wa marjit batep no ya ka met juga ha kata ka klau kalong ke ke jinja ka bamla babedur ba ukhna spokesman umne ekini ki kam bachukai parkani ke jinja klapan kendit penher sengi lut ya kasno ka thau bara oi kitolong kubor klai thuru ba amarjit rapor ba udang dap pras nem ka Karta ula penyap ni kong ya ka para arkemi ka banang rius nem ka Karta haus nem arjan rio bat hadin kata ula penyap saya ka para trai lajong ka batang prapanai bat haus nem arjar nyo u amarjit ula penyap saya ka khushbu bat kelalong no penyap rio uba kena kajing beteng jong ni khna ba penyap brio ka dei kajing set bat buri ki kimi ki pa ki blatip ba u amarjit ula penyap ya ka para kami jen lada ki petip haki pulit naduk ningkong u amarjit unum yo ba penyap ya ka khushbu bat ka bakham so shirkai kalong ba u amarjit ya kini bar arut ki pararu u penyap hakaju korkom ba u penyap ya ka khushbu ki tolong kubor kelai thu ba ya uni urnar lakha haus nem syajar khlai spa khlai bepra balai thuru ba ki kimi ki paju u kilong ki baduk bah uniu khna nadu bau dangsan snem ka Karta ulong khna badakat bat ubaju syo bat peniam ya ki para khna walau amarjit ulah penyap brio reki pulit kimla ban kemi u namar katkum ka kandon an jo keri India yau amarjit laset no hakawe ka jaka baset iki khna badai tat anda ulah kanjo saka kharpras nem baki pulit kin sala ban kemi u